U Symbud Myntri Rangbah ba khmih ïa ka tnat PWD Roads, Bah Prestone Tynsong, ha ka sngi nyngkong u la ai ka jingmynjur ban shna ïa ka surok Amkoi Shnongpdeng ha ka tamasa Rongkusi, hynrei u la pynpaw pat ba ka jingpyntrei kan shong ha ki trai jaka ba kin ai jaka. Ha madan Amkoi, Bah Prestone u la ïathuh ïa ka dorbar shnong ba ka sorkar kan sdang ban pynkhreh ïa ka mang tyngka bad ki sienjam ba donkam na ka bynta ka surok, kaba ïohi ba ka long kongsan bha ban pynïasoh ïa ki ïew sha ki nongrep bad ka kam jngohkai ha Ri War, kaba shong pat ha ka jingai ki trai jaka ïa ka jingïatreilang. U la ong ba ki jingtei ki dei ka jingbah khlieh lang jong baroh, kaban ai jingmyntoi ym tang ïa kane ka pateng ba mynta, hynrei ïa ki pateng kiba nang wan. Ki nongshong shnong ki la aiti ïa ka dorkhas ba pan ïa ka surok Amkoi Shnongpdeng, kynthup ïa ka Nongbareh Lyntiar Amkoi hapoh ka PWD, ka jingshna bha ïa ka madan ïalehkai football bad ka LP School building ba thymmai. U Bah Prestone u la bthah ïa ki ophisar ba kin ïa pynbeit bad ka PWD halor ka bynta jong ka surok Nongbareh Lyntiar Amkoi bad kren ruh halor ki jingkyrshan subsidy bad ki jingai jingmyntoi ïa ki samla ha ki kam jngohkai bad ka seng kam seng jam. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Lahkmen Rymbui, uba long u MLA ka Amlarem Constituency, Bah Stephenson Mukhim, uba long u ex MLA, ka SDO ka Amlarem, u Sordar Shnong bad kiwei kiwei ki la shah khot sngewbha ha katei ka sngi. Kane ka shnong Amkoi ka dei kaba la pawnam bha. Nga la ïohi ha YouTube ruh, sha shapoh ka don ka kynja um kaba itynnad, kaba ikyrtang. U maw ba itynnad bha, i lok jong nga i ong nga kwah ban leit lang shatei, nga ong ap ngan leit shuwa ma nga. Nga da peit kaba biang ne kaba ym biang. Te kaba mut ba kane ka jaka na ka liang ka bor shnong phi la ïakren, ka long dei sa tang ka lynti ïaid. Kumba la ong i Ma Rymbui, ka sorkar mynta ngi ïaleh katba lah ban thaw ki lad ki lynti ba ha kito ki jaka kiba kham itynnad ngin pynbit, ngin pynbiang khnang ba ki nongjngohkai pyrthei na kylleng sawdong ki lah ban wan sha ki jaka jong ngi hapoh ka jylla. Bad khamtam ïa kine ki thaiñ Ri War jong ngi. Kathie ka wah hangtei harum shnong jong phi ka dei kaba pawnam. Ym dei shuh tang ha India, ha pyrthei baroh kawei la dei kaba pawnam tam. Ka jingkhuid ka jingsuba ha kito ki khyndiat taïew nga tharai, kito ki khyndiat bnai, ka jngut ka tkoh um, ka jingïadait ka jingïaud, ma nga Bah Rymbui la ïa khlieh. Namar ba dang ïatih ka surok. Te ngi la pyrshang katba lah. Ngin pyrshang katba lah ba kan ym tuid, kan ym pynjaboh ïa kata ka wah, ka wah kaba itynnad tam kumba ong phi hapoh jong ka sla ka pyrthei. Te ngi ïa pyrshang katba lah, bad nga ngeit skhem ruh lashai ynda ngi la dep ban shna ïa kane ka double lane nangtei na Shillong haduh hangtai ha Tamabil, nga kyrmen skhem ba ki tourist kin tuid na kylleng sawdong ban wan sha kane ka jaka ka jong phi. Te na kata ka daw ngi donkam ïa ki infrastructure, khamtam eh ka lynti ka syngkien. Kane ka memorandum kaba na ka liang ka bor shnong phi ai ka dei halor kata ka nongrim. Te kaba nga shu kwah ban kren lyngkot kum la batai i Bah Rymbui mynne kum u local MLA ruh, ka long tang kawei. To ngin ïatrei shitom ban kyrpad kyrpon ïa ki trai jaka ba kin ai jaka. Lada ïoh nga nud ban kular rta ma ka ba ngin ai sanction kyrpang ïa kane ka surok. Te ka shong sa tang ha phi na ka liang ka bor shnong. Nga da kyrpad rit ruh ïa ki trai jaka. Sngewbha ai jaka lem. Namar ba lada phi ai jaka ym dei eh ba phi duh ïa ka thung ka tep. Pyrkhat ïa kaba shadien. Lada phi ïoh surok, ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jaka ka jong phi kaba ïaid ka surok lyngba jong kane ka jaka ka jong phi. Kata ka dei kaba nga kwah ban kyntu ban kyrpad na ka liang jong ngi ka sorkar. Kumba nga ong ïa phi, khamtam na ka liang jong ka tourism sector, ngi da kwah shisha ban wanrah ha kiwei pa kiwei ki shnong kiba ngi ïohi kiba bit kiba biang, kiba ngi lah ban pynlong ïa kata ka jaka kum ka pliang ja ïa ki khun ki ksiew, ïa ka pateng ka jong ngi kaban wan.